Hatu piju perkan bakas ngi kan mi ne em hakapor menstep enda pilaki. Lek si ngim jupai perkat ya kata. Namar ngi tikna bakas ngi kan mi ben. Hendrai balengis ngaus kem kumta. Kalong namar haka jing em jongi man lakas ngi juyo i bakas ngi kalami enda ngi laki thia. Kata ka jingja ka bajuja man kapor ka ayangi ka jinget ka bas kem ka bala pensyong nongrem haki saki ba man lakas ngi kiba ngila ban yoi. Teng teng ngi juong bangidan ka jinget bakas ngi kan mi hakapor men step. Kata kalong namar ka jinget kalong ka jingsngau skem bat ka jingshania haki ki kiba amla ban yoi ka bala pensyong nongrem haki saki kiba la ban yoi. Kumbala te ya ki yeng ki bas kem halor ki nongrim ki bas kem kum ju ru ya ka jinget kristan la te halor ka nongrim ka bas kem jong ka ketien ublei ka bible ka badon ya ki jingkular jong Jesu Kris ki ba urlong barabor ka bible ka hikaya ngi bengin pet thu bat ban pen i hadu katnu ka jinget jongi ka klan. Nakashithi baningkong jong Paulus syaki Thessalonika kalenong kabasan dekot arphuwe ka ongkum ni. Tu da bishar ya ki baro tu bat ya ka babha. Menta ngila ban perkhan. Ladangam la ban yu iya ublei kumnu ngandon ka jinget baudan hangta. Ngimla ban yo iya ka signal jong ka wifi ru. Hendrai ka saki jong ka jingdon jong ka pau syai haba ngila ban let online. Haka ju ka rukom. Ngiyo iya ki saki jong ka jingdon ublei saudong jong ngi. Nakashithi u Paulus cheki Hebrew lenong katwe de kot hendriu. Bat klem ka jinget amla ban pensngau bha ya ublei. Nabajar ubawan sya ublei. Udei ban nget ba ublei udon. Bat ba u ai bai nong ya kitu ki ba wat ya u. Gin pet ru nakashithi ba a jong Paulus syaki Korin kalenong kabasan dekot nyau ka ba ong kumni. Ngiyat da ka jinget da ka ba yoi. Ngila ban pen klanya ka jinget jongi da ka ba puli ya ka ketien ublei. Bat tip kambnya syapang ublei bat u khun jong u Jisu. Ngila ban puli syapang ki jingkular ublei bat ban yoi kumno kilaju urlong. Ka jinge sulok bat ki wei pat ki para kristan ka aila dengi ban yo sngo kumno ublei utrekam ha ka jing em jongki. Bat lingba ka jing duai ngiakran markhmat bat ublei. Bat ngila ru ban pan ya ka jing rap na u ba un penklan shu ya ka jinget jongi. Kumta ka ka jinget kalong ka jingshania ka bas kem haka ka bang ngimla ban yoi kum ublei. Hendrai ka ni ka jinget kam dei ka ba matla. Latte ya ka halor ka nongrim ka bas kem jong ki saki ki bangila ban yoi kum ka jing itenat bat ka jing penwandur ya ki jing thau ka jing pendap ya ki jing gular ublei bat ki jing shem jong ki para banget ki bayat rengkat bat ublei man la kasni.